Ka jala Meghalaya kalapau kum kawai na ki jala ka bakringi ki nong jungok kai perthai wat la kam shim la don ya kalentiral hakani kathan. Na kalyang ka sorkar kan sa shimru ya karai ban Bishar Halor ka Jingthmu ban Pynheh ya ka Liengsuin Shillong ka badon ha umroi. Abai kran bat ka didi news uneu mentri lo ong ba ka sorkar ka Dangsah ban shim ya karai ka Khatduh la kan Pynheh ya ka Liengsuin la ne kan thau da ka wai pat ka Liengsuin ka bathamai. Dangshan kinong Bishar na ka Meghalaya High Court kila lej ban jurep ya ka Liengsuin bat kentu badai ban bu ya ki Liengsuin ki ban herbet na Shillong she indoor tat hadu menta ka Liengsuin kadang pentrei kam tang ya ka Liengsuin ATR 72 ki baju her na Shillong she Kolkata New Delhi bat sha kinong ba jong ka than chitei la mi ngi final detailed plan of whether current Shillong airport can be expanded at the rate at which it is growing, and if the expansion is feasible, then we will go for it. If not, there is also the choice of us looking for more spaces for airports within the state.